ka book pales kawan ra shapi ya ka kod yara papura ka general studies paper 1 pinkeng aktiari lade na ka benda ki competitive exam kum ka MCS MPS bat ki way ki allied services kat kum ka syllabus but to my tam jong ke MPSC araja R4R pila ban yo ye ka na kidukan kod paro ha shilong Hadian baka Khasi Students Unions West Khasi District Unit kala Mawphor Shiphausngi ya ka Shikambari Ferro Alloy Private Limited bakan penbiang ya ki kot kisla jongki nong trei barjala ki betre hapo jong ke tega factory kaseng menta kesngi ka R4 trik uliber araja R4R hapo ka jingelam jong usamla wan bha kupar el nong leit organizing secretary usamla wilbus wanyang educational secretary kumjuru ha ka jinga don lang jong usamla ulysses rentong general secretary ka KSU Mawphor circle kilali ban jurem ya ki kor kisla jong ki te ki nong trei barjala ki betrei ha ka te ka factory ha ka te ka jingle jurem jong ka seng lalam baladon hadu life kandai ngot ki nong trei ki bombyang ya ki kot kisla Hadian baka sengkala lap ya kene kala phah leit no mardor ya kita ki nong trei sya ke jaka ke bakiwan kaseng ka pendem juru ya ki nong punya jong ke tega factory ha ka bakat kum ke jingtip jong ka seng kita ki nong punya kim shim lalle ya ke badon kam ban apply ya ka work permit na ka benta ki nong trei barjala jong ki ha ka kerwo jong ka seng shikilat pathai khubor ka seng ka pendem juru ya ka jingle sting jong ki labor inspectors but kum juru ya ka department bakim julai ban jurip ya kita ki jaka tray badam smam de ki barjala kaseng ka banjuru ya ka labor department bakadei ban kentup ru ya ka police verification jong unong apply ya ka work permit khnang ban pentikna bakanom don kanu ke jingja basngausi ya ki paiba hadian baki nong tray barjala ki yo ya ka work permit jongki hadian bakaseng menak khatwe tarik jong u nailber kalawan ban check ikot isla jong kini kimender ke bawah tray akan ka Shikambari Alloy Private Limited beri ke factory pok riwiang kalau siam babun ba mender ke bawah tray akan ka jaka timdon ikut selagi babian dan rehadin ke jinge kran berkinung punya jong kani ka factory kaseng kalau Mawphor sitayo yaki no punya jong kani ka factory bakin pendiang no ikut isla Ndai haka kenti bamenta din baladap sitayo tam kaseng kalawan biang ban jurip ikut isla satu kini ki no punya jong kani ka factory kila dat na ban le ane ban apply kita ikut isla ndai kaseng haka ne kenti ka syamba bun na ki nong tray jong kani ka factory kim sundan ikut isla ki babiang ke kumbangi pek hakalis tinggi ki nong tray kani factory Desember sispa ak songot kidan ki staff ndai ki badan ikut isla ki babiang kidan tangsan kuingot batam nang ta kindan hirai ikut isla ki ba biang kumpa kaseng kala leit phai no mardor kini ki mender ki bawan tray ba nya kani ka jaka bat kaseng ka perlem juru ki no punya jong kani ka factory hakaba license menta kumbai kaseng kayu ditet ba ini ki nong punya jong kani ka factory tim simle ane apply ikut isla bat kinong tray hang tim dan ya ki ikut isla ki babiang hagju ko por nakaliang jong seng ka pagpaw ka jing sodiaw halor ka jing bom simkia ngram nong ba ka labor department ka claim kentup ka format jong ka ya ka police verification rei kira susim kelum tang ki adhar card ipik voter ID pat ki jing rekam kre nakaliang jong seng nakwa ban pagpaw ya kini bat ka kenturu ya ka department bakadai ban kuntum no ya ka police verification ru kena bangin duptip ya kitu ki barjala ki bawan tray ha ka jala jungi la ki dei ki briu ki babha ani ki basneu namar claim ka police verification nginem tip ya ka criminal record joki lane lada dei kita ki briu ki babha ru te haju opor ni sobat penrem ru ya ka labor department ha ka ba menta la license ka claim one check lane one page ya ki factories ki badon ha po jong ka west ka bamut ba ban pek ban khmi ikot sla namar katkum ka riti trikam jong ka de ka department kalong ba ya uwei po uwei ubar jala buwan tray hapo ke jala jungi
kide ban apply bit mardor but ka permit ka jongki kade ban long tang shispa nyop khnai sngi te de halor kene rim ni soban banjur biang saisin ya ka department badai pek ba kade ban simkhia mardor lam kumta na kaliang jong seng kanam song plifti kanam song thai dari kanang yai sekhwat khabe bat ka song sup song sang jong ka dong ka thai hi barok away